ngi aingo yu blai namar kajing yalam bat kajing sumar sukher jong u yangi hakani ketiau barok citiau bangi lalaj nagi babun kijing nagi jing pang jing sitom bat khamtam nakani ka jing pang khlam ka bashir khai ka baher menmed bat mensngi hakani ka parthai hado kani ka khlipmat nyo i sisa ya ka jing don rengkat ka jong blai ban ni na kata kadau ngi kum ka balang ngi dangla ban yat teng ya kani ka jin sakri jong i u langba kani ka online langba kani ka channel jong ka balang kumta ngadon kata ka jingit ka baskem ba ublei unkar khu yangi hakani ka por ngai khu blei namar kata ya phi baro ki khun jong ka balang bat kum juro ya phi ki ba pet bat ki basngap ya kane ka program haki ying ki sem ki jongpi haswa bangin ya syakmat hakane ka jin syakri jong ya ublai tongin pen kentang ni lade da ka bangi ya lej hakmat ublai da ka jin duai tongin duai ublai upa jong ya ubhab ne ni aingo ya me hakane ka por kenrat ka ba medang pelha yangi kumni kum ka balang kabangi yo ia kaban syakri ya me langba kene ka YouTube channel jong kabalang hoi kin ku try ngim yo shu ia kaban ya kendo haki ying mani ki jongi handre ngi tips kem kenrat bha kene ka jinya seng kabangi yo ban sngap na ying kan long hi ka jingker khu ya ki khon ki jong me kan long hi ka jingker khu ya baro ki to ki ba pet pat ki ba sngap ya ka ban ngadurwai ku try hakani kapor khamtam ya ka ba me men kren yang i hakani kapor langba daga ktin ka jong me ka bangin seyok sngew hakani ka jing yeseng try namar kata hakani kapor ni IT yalade ban ni IT hakani kapor ka bangsa hakakti ka ban bor ka jong me sngew ya ka jing duai jong me hakakarta yang try jong i Jesus ngaduai amen. Ngin peteng ya ka jin syakri jongi ya ublai hakani ka por ngin ya rwai da ka tu ka jing rwai ka basau spa san ka jing rwai ka basau spa san Kashipa Onriyanga Hadu Bawai Unong Yarapaka Shipa Jesu Longulok Badure Jesus long but
Hakani kapor haswa bangin ya sngeu ya ka khupor ne ka ktin ke jong blai ngis ngau kemen kum ka balang baki khun samla jong ka balang kidon ka jingruai ka bakarpang kin ai yangi hakani kapor kane kade ka jingpen kre jongi yala kidon nu jongi ban syashkor ya ka ktin ke jong blai kum ta hakani kapor nga khot ya ki khun samla jong ka balang ban ai ya ka jingruai bakarpang ki jong ki
ki prabengej bei hutrai kabenta kabanga kwa banbu kajinya slok hakani kapur kalong halor kapang kabaong hakano kurkom ublay uyarap yangi kibriu hakini kisngi hakano kurkom ublay uyarap yangi hakini kisngi ngan puli naki arteli kibenta nakakitin ke jong blay kabanengkong nakasam kabalai phusau kadakot kabakhanyo bat na ka kitab Hebrew lanong kabakhatlai dakot kabapra kini ki kenten ki ongkum ne ki bahok ki lakang bat utrai ulyo asngeu bat ula pelat yaki na ki jinjar jongki baro bakumta badaka jing sngeu shlur bha ngiong utrai ulong unong yarap jonga nganom septing ubriu unle ayu yanga habangi keren ya kene kapang sepang ka jinyarap ka jong blai nyisem na kene ka benta nyisem badon lai jat kibriu hagane ka partai hakata ka jing ngau tho jong ki ya kene ka jinyarap ka jong blai haga jing im jong ngi kibriu kabenang kong kalong kita kibriu ki bom ngau tho lani ki bom sempang ya kata ka jinyarap ka jong blai haga jing im jong ki kine kibriu ki ngai ba ublai ulong unong yarap haga jing im jong ki hanrei kim ngau tho lani kim sempang pat lani kim don kata kajing ngau tho kapasai lani kabalong spesifik hakano kadur ublai uyarap yaki kita kidai kibriu ki benangkong bat ki baar pat ki don kibriu ki bom ki baar tatin ki bom ngai ya kajing yarap ke jong ublai kini kibriu kim ngai ba ublai ula ban yarap yaki kim ngai ba uni ublai ubang isikri ulong badan bor kisim ba une ublai ubangi sikri ulong ubom la syu ban yarhab yaki kita kidai ki jaj briu ki badon hakata ka benta ka bar bat ki balai pat kita ki jaj briu ki long kita ki briu ki badon kata ka jing ngau thu ka bajeliu lene kata ka deep understanding ya ka jing yarab ka jong ublai haka jing im baman kasngi jongki kini kidai kita kibriu kibio i ya kata ka jing krau ke jong blai kibio i ya kata ka jing ba ke jong blai bat kini kidai kibriu kibanang ban ai ngu yu blai haman la ka klipmat jong ka jing im jongki ngakwa ban ye thu ye pi ye ka we ka jing ye thu ka balong shisha uwei unong yalap lene ubriu jong ublai ubanga layo ban ye kenduk bat u hakini kipor baladep 4 slam ulai tho yanga ya ka ei ka ba ublai ulale ka ba platam ha ka jing im ke jong ulai tho uong ba ha ka wei ka sen kami kata kajing don kam kerke nak banta kaying kasem jong u ko bomut kajing don kam pisa kerke nak banta ki kam ying kam sem jong u kadai ka ba ukut lat lat uperkat kita kajing don kam umla ban mudur nangno unyo kita kajing don kam ha kita kijing kuslai jong u bat lakalok ki pentip ya kita kijing sya utrai u ba ublai jong ki bu ya kani kijing ha kijing dua jong ki bat nang ta ulu ya thu
ha ka jing bompoi perkat ha ka wei ka sngi utrai ula lek sya ka wei ka balang ban pendep ya ka program ka ba la pendek lapa da kata ka balang ka balong ka jinya seng yalap de ula lek sya kata ka jinya seng bat ula pendep ya kata ka benta jong uban yalap ha kata ka sngi barok chi sngi bat ha ka bawai jong kata ka jinya seng yalap ha shwa bu un lek pai shi yin uwei u pastor u bapet ya kata ka balang u lek ban ai kuble ya u ha kata ka por u lek ban ai kuble ya u sei ya ka envelope na ka pla jong u bat u tap no hakapla jong uta unong yalap unong yalap uang pastor kabalang kala dep ayanga ya kabai kali kabai pniang umdan kam syok bapin ai ong sim kane kadai kajing ai snow ba jong utep la ka tep pok kapla jong ka kut jong ta unong yalap ti hang ta uta unong yalap ulai no bat kumba la shai men step utau nong yalap ukan mau ya kata kacing ai jong tau pastor yo ulek sim no ya kata ka envelope bat haba ula sei ya kata ka envelope ubat ya kata ka envelope usngeu bakalong pala namar bakalong kham reben kata ka envelope ha kata ka por usei no ya kata ka envelope bat uyo i badon ar peusan teli kita kinut ar hajar ha kata ka envelope ukan dit kalong san peu hajar ukan dit nang ta ukhot ye ilok bat i uyatho ye ilok baik balai une upastor u ai haduk kan ne ita ilok kuno yong yo lesi une upastor u kumbakla fono shu ha kata ka por uta unong yalap upon no shu ta upastor haba ufun uyatho pastor mdai ba pi bakla ayanga haduk kan ni uong MP kadai kabang ada mut sisa kadai kajing pensngeu hapo jonga kadai kajing ai sngeu ba jonga ya pi hak kata ka klimat uta unong yalap umla klem de jauh umat udah jauh umat dah kata ka klimat namar ba ublay ujubab le se ya kita kajing don kam jong u hayin hasem bat u ai ngu ya ublay ha kata kapor da ka ya ro ya ublay ba ublay sisa ulong unong yarap ha kajing im ka jong u kumta ki pra bangai be ha ka kapor ngakwa bangin ya puson ba ya ka ni kabenta hato une ublay ubangi syakri uyarap na yang ni kata kadai kebenta kabang akwa ya piban perkat simet hato une ublay uba pi syakri uyarap ya pi uyarap ya kijing jong pi uyarap ya kijing don kam jong pi bat hakano kurkom uyarap ya pi kaphang jong kani kajinya slok kani kapor kumbang ong ngeduk meni kumno ublay uyarap yang ni lene hakan no kurkom ublay uyarap yang ni kibriu hakini kisni kapadang kong ublay uyarap yang ni kibriu langba da kibriu ublay uyarap yang ni langba da kibriu kata kadai ka wei ka rukom ka dur jong ka jinyarap ka jong ublay yang ni hakin kisngi lading pulih ka Bible haka kitab Exodus lanong ka balai dekhot ka bahnyau haduk ka basipeu haka ni ka bentala ong gumne utrai ulaong ngalayo i sisa ya ka jin sitom kibriu jonga kibaha kari Egypt bat ngalayo sngew ya kajing lenjar jongki
ngalatip ya kajing sengau si sat jongki ngalayo I ya kata kajing ban ben kita ki Egypt ki baki laban ben ya ki namar kata ale menta dengan pa ya me sha uparo ba men yo ban yalam no ya ki briu jonga ki kun Israel ken nari Egypt pi ka de ka khot habaki briu jong ublay ki ngat ha ka jing ki sha ban beng ha ki jing ha ki wei pat ki nong shon haba ki don ha kata ka jinglong ka ba shitom ka ba jinjar ka ba kuslai ublay utrei lang ba ki briu jong ublay utrei lang ba ki briu jong ublay u khot ya Moses ban lek cik ki briu ki badon ha ka jing shitom nak benta ublay ban pelat ya ki pi kan ne kadai kadur ka ba ublay u ya rap yang ki briu ha ki sni ki pamanta u ya rap yang kalong lang ba da ki briu jam uhi kumta ha ka ni kapor ngakwa bangin ya pusan bah ya kani kebenta hato ublay ubangi syakri uyarap naem yangi bad hakanu kurkom ne kadur ke ba ublay ubangi syakri uyarap yangi hakini kisngi kane kadai kebenta ke badon kam kum ki pra bangej hakani kapor kabenengkong ngini yapek hakanu kadur ublay uyarap yangi hakini kisngi ublay uyarap yangi hakini kisngi langba daki briu jong uyarap yangi langba daki briu jong ladingi pule haka Bible ngisham bon ki benta kumno ublay upenon kam yala ki briu haka ban yarap ya ki briu jong Ladi pule hak kitab Exodus lanong ke balai kadekot ke bahnyau haduk sipeu. Hang ni laong kum ni utrai ulaong ngalayo isisya ya ke jinsitom ki briu jonga ki bahakari Egypt bad ngalayo sngeu ya ke jing lenyar jongki ngalatip ya ke jing sngau si sat jongki ngalayo I ya kata ka jing ban ben ya ki da kita ki Egypt ki ba ki lapan ben ya ki namar kata ale mentati ngan pha ya me sha uparo bad men yo ban yalam no ya ki briu jonga ki kon Israel ken nari Egypt pihang ni nyo I habah kini ki briu jong play ki ngat ha ka jing ka ba krau ha ka jing im jong ki ngat ha ka jing sha pen sitom ben lene ka jing pan ben ha ki wei pat ka dei ka por ka ba jinjar ya ki u blay kumno ule u klem lek daladi perkat ki pra bangej be uklem penja da ujumai ban penyap ya kita ki nong shun lani kita ki nong Egypt uklem penmi da ki ai kita ki jingpang klam ki ban sar ya kita ki nong shun handrai kumno ublay ule ukhat ya ubreu ukhat ya Moses upendon kam do ubreu jong uhi ban lek kita ki breu ban pelat ban yarap ya ki kani kadai kadur ka ba ublay uyarap ya la ki breu da ki breu jong uhi ka ba ala dingi pule ha kitab Isaya kalanong ka basau pheusan dekhot ka benengkong bat ka basau ngan pule na ka common language version jong ka Bible khasi laong kum ni utrai ulejit ya Usairos banlong sim ulejit ya uban job ya kijaj benriu
ulapa yu ban slot ya kisim nakabor jongki utrai upli ya ki kerdop jongki nongba nakabanta jongu badha kadakot kabasau loong ngala thung yame ban yarab ya usyakri jonga u Israel hakani kapor pat yoi habaki kun Israel kisha ring merau syari Babylon kadai kapor kapaki ngat hakajing kabakrau hari Babylon kumno ublai upelaj kumno ublai uyarab ya kita kibreu jong uklemle di kiwei kirukom handrei ujiet ukhot ya Osiris ukhot ya Osiris upenan kami ya kibreu jong upenan kami ubreu jong ban lek sya Babylon ban pelaj ya kikun Israel na kata kajin syate merau jongki hari Babylon ublai ulong ubastad ladang perkat bah ya kene kajin le kajin yarab ke jong ublai ya kibreu pi kalong kadon kajin mayan kabang nyimla ban syampangkum kibreu ublai unam syam lapa daga ding da beneng na beneng bantang do ya kitu kinong Sion lane ya kitu kinong Babylon lane kinong Egypt kibaring merau ya kikun ya kibreu jong lane nom pa da kata klam ban sarlut ya ki handre kumno ublai upa da kibreu ublai upan kam da kibreu jong ban le ya kita kikam ke bakrau ban yarab ya kita kibreu ke jong pila dangi perkat bahaya kene pi kadon ke jimut hange balai ublai upan kam da kibreu ban yarab ya kibreu jong nga perkat kat banga ngadang pule ya kini benta kapoi kapoi perkat ke jimut jong balai ublai ule hakani kedur namar ublai ukwa bakata kajinya dai para breu kandon hakani kepertai bakata kajinya ik para breu kandon hakani kepertai bangin singau thu ya kajing kordor jongki para breu kajing kordor jongki weipat lada dai ki paralok lada dai ki pramarjan lada dai ki bahayim hasam ngangai kani kada kajing temu ko jong ublai balai uklem le dalade uklem wan dalade ban yarab ye kibreu jong henrei upen kam da kibreu jong hakani kapor namar kata perkat bah ki pra bengit be ublai uyarab yengi hado menta langba da kibreu langba da kibreu ki jong pi ladingi perkat haga jing im jong ni ngangai piro pisem pilap ya kane sibun ba kita kijin yarab kabanyi yo neki para lok jong ni neki bahaying bahasam jong ni handrei kajing tuna jong ni kalong bangim nang pat ban angu yu blai ban ai ka burom chu blai teng teng habaki para lok ki yarab yang ni ai ku burom tang ya ubreu ngempoi perkat ban ai ku burom se ublai handrei ngakwa ban ong ye pi ki para bangit ki basngap ye kane ka khubor kan mau pi dei ban ai ngu yu ublai nang menta ki breu ki ba don hasau dong jong pi na ka banta ki para lok jong pi namar ublai u yarab ye pi langba jong ki pi ublai uyarab langba ki paralog jongi langba ki bahing bahasam jongi langba jongki la ai ka jihika yangi la ai mensem yangi la yalam lanti yangi bat kum ta ter pi nga perkhat yalade si metro
hakapor kabanang kong kawan ka jinmut jonga ban lek hakani kelanti ke bamut ban pentebit yaladi nak ban takakam jong ka jin syakri ban lek puli theology om dai ba ublei uwan ban kren hanga kumba uwan kren ya u Moses halau peniap om dai ba ublei uwan haga jin pa sniu jonga bat ong yanga bangan lek pentebit yaladi syakakam ka jin syakri ublei ukren langba ka yin kasem jonga pitip ka klimmat kabarung ha ka jingmut jonga ba pleng lapen karpang yanga syakani ka kam kadai langba ipa jonga kadai langba ipa jonga iong yanga khun kan mau yapi ngilapan karpang ngilapan kentang nadu ka kepok ka kemi haswaban ka yapi ngilabu kata ka jingkula rakmat jongblai ka ba ong lada trai lada me ayangi ukon sinrang ngin pen karpang yu na mantakakam jongme pi kata ka de jinyu ipa yanga bat kata ka jinyu ipa yanga kala dungak anga ngada du bangadang rir ngam dan jingmut ban perkat yalade ban trei de ki wei pat ki jaikam namar lapen sngeu hanga bangadei ban yaj akan kelanti ban syak kri utrai ujonga pi ka nei ka dei ka dur ka ba ublei uyarap Ukren haka jing im jongi, uyarap haka jing im jongi, uyalam haka jing im jongi, lang bada kibreu. Lang bada kibreu. Upron kam ya kibreu. Nakabanta ban kren ban pen i bat ban sneng ban kraw yangi. Hila dengi pej ya ka jing long jing man. Wat haka ni kapor ka bamanta. Haba ngingat aga jingpang ka jing sitom kumno bangin yo ka jing penkia pi ublei upanan kami ki doktor ki beriu upanan kami ki doktor ha ka ban ai ka jing sungar yangi bangin yo ya ka jing kia nang ta ublei upanan kam ya ki beriu jong u wat ban penmi Neban sna ya kita dawai ki be yarap ya ka jingpang jongi pi ha kini gisngi bamanta ni don ha kini ka khlam ka bashar khe ka khlam covid-19 kumno ublai u yarap ki breu jong u ha pedang kani ka khlam ngangai ublai u yarap langba ki breu langba ki doktor langba ki tu ki scientist ki ustad ublai uai haki kata ka jingstad ban lab ya kene ka dawai ban lab ya kene ka dawai ban langba kene ka dawai ban pelaim yangi ne kene ka kalam handrai bon sin ngi gibreu ngimtip ban aingu ya kata ngimtip ban aingu ya kata bat ngimpoy perkhat badai ka jinyarap ka jong ublai yangi langba da kini gibreu de komta kai kebang yoi haki babun kibriu yoi don kibriu penban haba kipang kim tre ban lek sumar haki doktor don kibriu haba kipang kim tre ban di dawai ro don kibriu kum kita hatungin ong kumno kita kibriu hatungi ong bakilong ki bakran ge jingai ngamut ban ong kibriu ki bakung kita le ki bom ngai ba ublei utrei kam hagani ka partai lang bada kibriu jong ki bom ngai ya ka jing trei kam ku jong ublei ngiyo ya kunuksa ki babun ki pra bangai ha ka bible ublei ki babun ki banta ublei unblei dalade upha da kibriu hadu mentaro kadai ka jo ti namar kata ladangi
nhim ngét ya kini ki jing le ki jong blai ki jing yarap ki jong blai lang ba ki bhaying jong ni lang ba ki paralok jong ni lang ba ki beriu ki pa pher la da nhim ngét ya kita ki jing yarap jong ki nhim pedang ya kita ki jing yarap jong ki ka long hi ka bang nhim ngét nhim pedang ya blai ya ki jing le ki jong blai dan namar kata perkhat ki para bengit namar kata ublai hadu mentah ublai uyarap yang ni. Tu uyarap yang ni kalong nongkong langba da ki beriu ke jong. Teki kani ka bantah, kani ka phang, ki dang kadai ka bajrong. Te mentah ki pra bengej beik ngan pen kut swa mentah ya kani ngin siapet ha ka wei pat ketio. Bangin peteng pat ya kani ka jo ka phang kumno hakano kadur ublai uyarap yang ni tehenrai menta nongkong hi ngakwa ban bu hakamat yang pi ban perkat kan mau ublai uyarap yang ni hadok menta kalong langba da ki breu ublai uyarap yang ni hagi babon ki benta langda ki bahying bahasem jong ni langba ki paralok jong ni langba ki badon ki pop ki para beriu ki badon hasau dong jungi habang yok ke jinyarap neki ngidai bantep badai ublai uba pelek yaki badai ublai uba penan kam yaki nak banta ban a jinyarap yangi te ka banta jongi kalong bangi dai ya kaban ai ka jingu ka jinyaro ya ublai nak banta ka jinyarap kabau ulapan poi sengi langba da kibreu ublai un kerku un yarap yangi nak banta keburam jong u amen tingin poi no sakabanta kabangin penwai no yakene ka jinya seng jongi ni angu e ublai hakene ka por kamtam ya ka kubor ka bala pensngeu hapdeng jongi kabapen ken mau yang ni bakum nu ublai uyarap yang ni ki beriu hakini kisni ka jinyarap ko jong ublai kawan langba da ki beriu langba di ki paralog jongi langba ki bahying bahasem jongi bat langba ki para beriu ki badon hasau dong jongi te namar kata ai ba langba kani ka khubor ngin sngau thu ba ublai uyarap yang ni hadok kani ka por langba da kani ka rukom bat ka banta jongi kalong bangin ai ka buram ka jingo ya ublai bat langba kani ka kubar kan yarap ro yang ni bangin nang ban nyaukor ya ka jinya dei para briu hang ni hasla partai ngim dai ban bu ye kata ka jing perkat ka basniu ne ka jing perkat bomam na ka mentaki wei ki para breu henrei ai bagani ka kubor kan yarap ini bangi ngin sngau thu ya ka jing kordor jong ki breu namar ublai upnon kam ya ki breu na ka banta ban yarap ini tu ublai un kerku un yarap yang ni hakane ka portong ini dua ni angu ye me au blai pa jong yu ba beneng na ka banta kani ka por ka bakordor ka bangi la yo ye ka ban syakri ye me langba kani ka program oh nga tips kem kenrat ba me la keren ye ki babun ki mensem hakane ka por langba kani ka khubor kabapen sengau thu yang ni kenat ba ya ka jinyarap ka jong me yang ni hakini kisni kalong ro lang ba kibriu ki badan hasau dong jong ai bagani ka kubor kan yarap yang ni kumno bangin nang ban nyaukor para breu nyin nang ban ya i para breu nyin nang ban yarap keliang para breu namar kibriu hi ki dei ki atiar ke jong me au blai namar la thau yang ni hakadur ke jong me trai namar kata yarap kenrat bha yang ni bangin nang ban angu
nak banta ki paralok jong ni nginang ban ai ngu ye me nak banta ki bhaying bhasem jong ni nginang ban ai ngu ye me nak banta ki par breu ki badon hasau dong jong ni try kar khu ye ngi pat kren hangi kan rat ba ngin ngau thu ye ka jin shisha jong ka jin trei ki jong me ha ka ne ka patai ngau kan rat ba ka jin tuai ha ka ne ka por ha ka karta yang tra jong yu Jesus ngadawai ngadem ki ne baro bat ha ka bawai no tu da ai ba ka jin ai ka jong Jesus putra jong i ka jin e ba ka jong blai na bom jikot ka jin yaslok ka jin pen shai bor ka jin pen tengen ka jong mensem ba ko ai bikin lai ka jin kar khu kenyai sa rengkat bat ni rengkat hibat ki bang net ki badon hasa telak ko pertai nado menta syaduk ki bom jukot amen.